Ni aingo yo blay ya ni kasngi ka bakraw kasngi ka bakentang ka bo penyo deng jongi ya ka bangin yo ya ka bangin shakri yo blay nadu menta dang step pat hadu ka ni kasngi baro sisngi paling ba jong ni ka step ka bementa ringkat lem bat ka good news tv jong ka sing samla kgp not sapngi nyai ku blay ya pi ha ka kerteng ka bathiang bat ka badin bortam ka jong prai bat nong penim jongi uji sukres kabenta ling baju ka step ka bementa ka bangin ya puson kalong ka phang padeng ka banglabu kalong ka khats im ka bane junam ka khats im ka bane junam bat ka phang ka bat ka nongrim ka bangalashim kalong na ke kitab ka baar ka jong samuel kalong ka banyo ka dikhot ka bakhat ar bat ka bakhat lai bat ki khtien ka jong play ki baong kumne habala penkut no yiki sngi jong me bat ba melayo thya no bat ki pa jong me ngan penyang yu usmbai jong me hadien jong me uban mi no naka kpo jong me bat ngan pen scam ye ka jinglong siem jong u un tei ma u ken ye ka yeng ye ka kerteng jong a ngaru ngan pen scam ye ka khat ka jinglong siem jong u junam ki pramen siem par ki parlok baro mentang ila don akan ka tayo christmas ani akan ka ayom christmas ka bangi rakhe ye ka jingwan ka jong unong pen em sya ka perthai banong siem ubasen shar hakido not pat ki min siem ka jongi ka nungut na pedeng jongi ngi sngo thu ya ka ni ka jing rakhe christmas ya ka jing rakhe christmas ka bachisha ka ike bangi yo i ling baju ki news la ni ki lat pathai ku bor ha ki sngi ki balalet no ki don ki wei pat ki niam jongani ka perthai ki basdang banya khle lang ye ki jing rakhe christmas bat ki jing le niam ke jongki barru ba ki te jing hikai ke jongki daka ba ki pin thami ye ka perthai bat ye ngiru ki banget ye ka jing mot jongka christmas ka ik bala pelong ye ki lani ka bala penslur ye ki baki la banne hadu kata kani ka de jing kali ka bangi dai man perkhat kum ki kristan yo dai ne ki jing le ki jonga bat ki jongphi baka pelong ye ki weipat bakin sngutu bakra ye ka jingmut ka jong ka ye ka jingmut ka basisha jong ka christmas yanu ni thongs iem ha ka christmas ka bangi rakhe kata ka long ka jingli na ka benta jong yanu ni thongs iem ha ka christmas ka bangi rakhe ka christmas jongi ka kristan ka de shaphang us iem uba senshar junam uba amdon ka jingkot baruta udai uji sukres ubalang ukun u David ubaka jing sensar jong u kanne junam kani ka jungkular kalawan na duki arajar snam menshwa akaba ulay ulayati jutang badus im David kabangi syam hakani ka kitab Samuel ka kitab ka ar Samuel kalnong ka banyo ka dukhat ka ba khat ar bat ka ba khat lai abangi puli ya kani ka benta ka ai ka bangi yu i ha ka ba ningkong ngi i kumba u Solomon ula pendap ya kani ka jutang ka ba ublay udon ha padeng jong u bat us im David ha ka ba u Solomon ula de bantay ya ka temple nrei u Solomon ula yap no bat ka khats im kala kalon no pen ban ka ktien ka jong ublay kani ka jutang ka ba ublay ula bu ha padeng jong u bat us im David kala urlong ha ka singot ha Bethlehem kala urlong ha ka singot ha Bethlehem ha ka ba usim ki beneng ulawan hiar banshim ye ka jinglong brio u anti right u ong ka Christmas kam day tang ka jing thu khana ye klung i balakha banwan ra ye ka jing suk henrei ka jing kha yo sim banshim ti ye ka khat sim ka jing kha yo sim banshim ti ye ka khat sim namar kata ka Christmas ka day ka jing thu sha ka perthai ye ka jing wan ka jong us iem u ban sanshar junom om day ha ka jing iem om day da ka jing kup ye ki jans iem om day ha ki jing iem but om day da ki jan kup jong ki jans iem henrei ha ka jing sngorit ha po ka sing hot ki jiu ha do ka ni ki sngi kim chem nget hau news iem ubalawan ha po ka sing hot henrei ki yai akmi lenti ha do ka ni ki sngi ki por ka be menta yo tau mesaya uban wan ban sanshar ka perthai uban wan ban kiu ha ka khats im ban yele thma ye ki weipat ki hima bat man pen impat ye ki khun Israel man pen yo ha ki ye ka jing lai lot ba de ka jing suk
Kata ka digajing ap kamil linti jang ki jiu adu kini ki sngi ki por ki bementa. Nrikum ki kristan habang irakhi ye kini gajing wan ka jong misaya nginget bau jisu la de banwan min ajar snam min shuwa. Bad ulang us im uba kenjamin sim ha ka jing im ka jongi uba ladangi aila ya u ha ka do not ka jongi un sensar ye ka jing im ka jongi. Bad minta ngi ai ap kami ye ka jing wan ka ba arsuin ka jong u. Ki para min sim bat ki parlok baro. U Jisu Kris na ka sing on ka ba utia. Ula kiu ban sha halo jong ka ding pna. Bad na ka jing tap ka ba utia. Ula kiu sa ka kat sim habeneng. U Jisu u sensar kum us im kis im bad u try ki try. Ye ka kat ka jong u on omla ban pen ki ni omla ban pen kelon no. Ye ka da ka rukom sensar jong ka di ka perthai lani da kita kisipai jong ka perthai hi baro ka wai. Na bau Jisu u sensar om da ki pat ye pam indoi da ka jing iet da ka jing shisha da ka hok bad ka jing suk. Bad u pen yo ru hangi ye ka jing kemen bad ka jing kermen. Kata ka di ka jing shisha jong ka Christmas ka bau belai. Yo ye ka ban sensar junam ha ka do nuot bar ka mensim ka jongi. Abangi pediang bad abangi nget bad abangi shania ru ha u. Ndrei ka pakasngosi kalong bahagi ni gisngi ki bangi rakhi ke Christmas kalong bangi rakhi ke Christmas ka bangi kentai pat ye ka jing sensar ka jong Jisu Kris ha ka jing em ka jongi ngi sngo i ye kalong Jisu hapo ka sing on ndrei ngim so new pat ye ka bor ka jong u kumus iem ha balapoi ka ayom Christmas ngi bun kam ban pen kre ban pen krum ban pen internet ye ki ying ki sem ki jongi ye ki kamera ke jongi da ki rong ki rup da ki decoration ha ki ying ke jongi ba da ki kamera ke jongi ban ngi bun kam ye ka ban pen internet ye ke jing imdo ke jongi ngi pen yang ye ki ding ha ki ying ki sem ke jongi ban ngi pen dai ru ye ki da ki lat ki ba thaba ngi pen biang ru ye ki jing ais ngo ba ke jongi hawat kan ka jing le ke jongi hakini ki benta kamut bangi bakla habangi pen i se ki wei bangi rakhi ye ka Christmas ngi rakhi ye ka jing wanong priu ko jong Jisu Kris ndrei ka ei ka bangamut pat ong kalong bayo bakini ki jing le ke jongi ngi pen bakla no ye ka jing mut ka ba shisha jong ka Christmas ka ba ka perthei ka pek bat ka yo i tang ye ki rong phong jong ka Christmas bat kumju ru yo baki khun ki kti ke jongi kis ngong thu bakla no ye ka jingbot ka basisha jong ka Christmas haki ki bangile ki paramen sim bat ki parlok ki basngap ye ka ni ko khobor yanung itung sim hakini ka Christmas ka bangi rakhi hakini ka Christmas ka bangi rakhi ka jingkali kamdei khatnu internet katnu kalong ka ba internet haki jing rakhi ka jongi ye ka Christmas ndrei katnu ngi IT yeladi hau Jisu Kris u Jisu Kris u bangi rakhi hakini ka Christmas kwa ye ka rong phong jong ka perthai Henry ukwa ban sensar ye ka jing em ka jongi ukwa ban song haka do not ka jongi ukwa ba on kha ya u haka do not bat ka mensim ka jongi haka perthai ka balapan kala ye ka Christmas kum ka festival lani ka tamasa jong ka jingle sngoba bat jong ka jingmen u Jisu u dangai khot na ka benta jongi lingba jong ka kubor sa ka jing shisha jong ka hima ka jong u ka jing em ka ba pen ko ngu yeladi hakmat jong u ka jing sngoret ka bangidon bat ka jing kermen ka bangidon hau Jisu Kris ka di ko kubor lingba jong ka stap ka khot yangi bangin rakhi ka ni ka Christmas da ka jing mut ka bishisha bat da ka bangi pediang yo Jisu Kris ha ka jing em bat ha ka do non ka jongi oblei un kerku oblei ni rap yangi bat ai bagani ka Christmas ka bangi rakhi kalong ka Christmas ka ban ai jinkmen ka ban pandap ru yagi do not ki min sem ka jongi da ka jinkmen da ka jing suk da ka jing iet ka jong u pada ka jing kermen ka jong u ublei na ka benda ka buram ka jong u amen ngin pendam ha ublei ha ka jing duai blei ba kupa jong yu ba ha beneng kumne trai ni wan ni ka bendam ha pok sila ka jat ki ba khut ki ba kentang ka jong ma
Man aingu ime try ye ke jinggur khu ku jong ma ye ke jing lam ke jong ma bat kerpang ini ke singi ke bakrau ke singi ke bakentang ke ba me penyo hangi bat ini ke step ke bangi yo i ke bangi puson lembaga ketin ke jong ma bada bangi la poiru ye ke ayom Christmas ke ke tayo Christmas ke bangi rakhi ke bangi ken mau ye ke jing wanong priu ku jong ma se ke perthai try rap yengi ke baka kubor kala hikai yengi begin rakhi ye ke Christmas ha ke jingmot ka basisha ye rap ru yengi bangi la pan pediang ye ma ha ke jing em ke jongi ha ke do nuot ha ke mensim ke jongi ba on khai yengi omshu ha on khai me omshu ha ka shing ot re on khai me ha ke do nuot ba ke mensim ke jongi try tunang isnei ke ba menang thau thmai ke jing em ye ke jing ya lenti ke jongi ye ke bangi nang la ban yo ma ye ke jing kur khu ke jong ma bat ke jing suk ke jing it ke jing kmen bat ke jing kermen ke jong ma ke nyai long reng kat lem bat ke jing em ke jongi ye ke bangi nang la ye ke bangi nya ha ke ni ke jing em ye ke bangi la ru ban sakhi se ki wei pat ya ke jing man long priu ke jong ma se ke ni ke parthai ker khu yengi lamba jong ni ke sngi hapeng ke jing sakri ke jongi ma long reng kat ru lamba ki por baro ha ke jing em ke jongi yengi baro ni pan ni dem bangi aingo keteng jisun penem amen